Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Rangdajied United Football Club kalayo ra ya kanam lado hagasin ka baningkong haga Meghalaya State League arajar arpulai bat ban kurro ika husnam kepada ka songpisa kepada sanlak tingka kini galawan hadin bakalala ban pelim no ya ka kinho nyele kai no West Khasi Hills ya ka bala tip kum ka kli maule youth club the shiko lanot haka jinya kun final ka bala long haka khat nyo trik ujileu haka sni sajjan ha SSA Stadium ka bahamaran first ground polo watla ka Rangdajied kalawan baar haka MSL Jongsnem arjar khat khandai henry hagani ka kinti ka bamenta kalala ban penurlong na kabenta ban ra sendon ya ka trophy kum ka nam lado kat bakalong ka sin ka baning kong pat ya ka kli mauli ban rung shadow ka final jong kani ka lempung yele kai ya ka ka shikol jong ka Rangdajied United layo ban tep da walam suk nong klau tang hapo ka minute ka ba shipho hakmat ki hajar ngot ki pat ba nong krishan jong kini ki kinhon hagani ka snile don langru sembut menteri rangba jong ka jela uba snyab halang dahar kumu advisor kumjuru advisor jong menteri rangba uba Hamletson Darling additional chief secretary Dr. P Shakil Ahmed deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong RM Kurba secretary jong ka tanat sports and youth affairs ka kong R Soklet MLA barim marabalong ru urang yelek kai football barim uba Eugeneson Lingdo lembat ki he ka Meghalaya Football Association ka kli mauli ka bala syarem hagni ka lempung kalayo pdiang ni ka khusnam ka balailak tingka ya ka nam Golden Boot layo khurdo Donald Dingdo na ka Maulai Sports Club hadin ba ulala ban tep hado khat santli ki kol hagni ka lempung ya ka nam Golden Glove kalalet sya ubansan lang sten but ya ka golden ball layo ra da urang nila kai under 21 jong ka Rangdajied utre miki lamurong